Ban ainguh aidem ïa U Blei Nongthaw Nongbuh uba la kyrkhu ïa ki jingthung ki mar rep jong ki khun ki hajar, ka Raid Marwet ha ka 19 tarik u Kyllalyngkot ka la ïoh ban pyndep ïa ka lehniam lehrukom jong ka ha Khyndai Mer Baridua, Ri Bhoi District. Kane ka lehniam lehrukom ka dei shi bynta ka lehniam sohjer kaba la sdang naduh ka 18 tarik u Kyllalyngkot 2026 bad mynta ka sngi ka 19 tarik u Kyllalyngkot 2026 ka la pynwai noh da ka lehniam lehrukom ha ryngkat ka rwai ka siaw bad ka shad ka tem. Ha kane ka jinglehniam la ïashim bynta lang da u Syiem ka Raid Marwet, u Paiem Ken Syiem, ki pator bad ki longsan mansan jong ka Raid Marwet, ha kaba la wan ban ïasynran lang da u Basan Nongumlong ka Hima Mylliem, u Paiem Richard Syiem, u Syiem ka Raid Marngar, Basan ka Raid Marwet, lem bad kiwei kiwei. La sakhi ba ki nongput nongtem ki ïalam ïa u Syiem ka Raid bad ïa u Lyngdoh, u pator bad ki kongsan mansan sha ka jaka lehniam bad hangta ki sa sdang ïa ka lehniam jong ki. U Lyngdoh u sut shor nyngkong ban ainguh aidem ïa U Blei da kaba buh ruh ïa san tylli ki sla ba ki kheiñ kum kita ki kur kiba nyngkong eh kiba wan shong ha ka Raid Marwet. Hadien kata pat bud sa u Syiem jong ka Raid Marwet ban sut ban shor bad ban pyndep ïa ka lehniam lehrukom. Kane ka lehniam sohjer kaba shisien shisnem jong ki khun ki hajar ka Raid Marwet ka dei hadien ba ki la dep ban lum ban lang ïa u kba u khaw bad ban buh ka jingtyrwa ha khmat U Blei ba un kyrkhu kyrdoh ïa ki khun ki hajar ka Raid Marwet bad khamtam ba un dang theh ki jingkyrkhu ba kin nang roi nang par ha ki liang baroh. Jinglehniam sohjer ong, hangne shane ka don ar bynta. Kawei jinglehniam ha ïing, ki kur ki kur. Te kane ka dei ka lehniam sohjer jong ki raid, ki paidbah. Te mynta ka sngi ngi la dep shisha ïa kata ka jinglehniam ka jong ngi. Lyngba ka jingsakhi kata da ki khun ki hajar jong ka raid baroh kawei. Te ka jingsakhi lang na ka liang ka hima basan jong lang, bad kiwei kiwei ki raid jong lang, ne jong na Raid Mawbuh ki don, na Raid Mawkar ki don, kiwei kiwei ki raid ki don lang. Te ka jinglehniam sohjer jong ngi mynta ka sngi ka long kaba khuid kaba palat, ka long kaba shisha. Te ngi khmih ba kane ka jinglehniam jong ngi ka long kawei ka jingkyrkhu bha ïa ka raid jong ngi ban wan kine ki snem. Te kumjuh ngi leh ha man la u snem kane ka jinglehniam. Te kane ka pyni kawei ka dak ba haduh mynta ngin don kita jinglehniam, ngin don kita ki dustur ka jong ngi. Kaba ngi pyni nuksa ruh ïa kiwei ba kine ki samla ka jong ngi khamtam ïa shane. Pyni kata ka dak shin, ki nang bud ïa kane hadien ka bud. Te kata ka long kawei. Te kaei kaei ruh mynta ka sngi ka long kaba shisha. Kane ka jinglehniam jong ngi ka long kaba itynnad bha. Kaba san kane ka sla ka mut ba mar ngi hangtu kane ka jinglehniam na mar wat ne u Lyngdoh. Te naba phi u sut shor shor u Lyngdoh kane ka raid. Te ngi ai sla kynmaw. Te ngi bud na u Lyngdoh kine ki san sla. Te kine ki san sla ka mut ki long kine ki, kita ki kur kiba la ïa wan naduh mynshuwa shane, kita ki san kur kita ki ba namar kita. Te pynbud ïa kita. Te ngi pat ngi pynbud na u Lyngdoh, lada ngi shim kawei ka sla. Pynbud ïa u. Te kita kiwei kiwei ki la ïa bud lang kita. Te namar ba ngi la ong ba kine ki, kita ki san kine ki ba ngi dong da u Sangnia system ne, te ngi ong da u Sangnia ba u dei. Te na u ngi ai san sla. Ka jingsynreit u ne u ong u kpu. Ngi ong u kpu, kpu synreit. Te haba ngi ong jer, jer kpu. Jer kpu. Te ngi ong kata sohjer. Ngi ong soh, ne u soh. Mut ba kwai thymmai kpu soh ban bam ngi leh shuwa kane ka niam. Te mut ngi kpu ngi jer kpu mut ngi ai kata ka jingkyrkhu ka ïa kine ki briew. La dep, mut ïa kine ki briew shuwa ban kudang im ruh ba la dep ka niam pynpong. Te mut ngi ïoh kata ka jingkyrkhu na kito kiba la leh shuwa na ka organization. Te ngi shim kyrkhu ïa kine ki briew. Da kpu kpu. Ka Marwet baroh kawei ka don 75 tylli ki shnong. Te bun ki la ïa wan ki shnong, te ruh ki wan scheme da ka shnong. Te kane ka sngi pyrshang shuh ba kine ki shnong ruh ki dei ki ban shim bynta, ki bun ka kam jam jong ngi shane. Te mynta sngi ruh ki wan scheme bun ki la ïa wan. Blei. Ngi don ngi don ngi ta man ka snem. Ta kyrpang ïa ka sngi ruh mynta. Ngi don ngi ai ka jingmut ka jingmut. Ka jingmut ka jingmut. Niam ka rukom ka ri kaba dei ka khot ka saw ni. Suk nia. Suk nia ka mut dei ka ni kong jong ngi ba la leit noh. Te ngi burom ïa kita bad kiba leh basa dei ma ngi pat kiba long man dang im mynta. Te na ka liang jong ka hima hi ka suk ba Raid Marwet la leh la bun la bun sien bun sien. Kat la mih por i ba ka nang i, ka nang i, ka nang bha, ka nang bha, ka nang bha. Ka ba kumtam ngi don ngi ko bun la. Ngi don ki sha ba ngi don ki trai ngi. Ngi don ruh blang tolai ngi ki sien ki snem. Bam blang hima. Ngi ki sha ngi dei hima Khyrim, hima Mylliem, ngi don ruh pat ïa bha. Ïa ka leh niam rukom ïa leh ïa u leh shlong. Man ïa u blang tolai, ïa ba ka leh buet leh mubu, ai u blang tolai. Ïa ka leh niam ïa hima Khyrim, ïa kine ki dei ki dak ki shin kiba long shuwa ba shuwa, kum kat kum kane ka sngi ba ngi kren ïa u Sohnia Nongthymmai, u Sohnia u pynlong ïa ka it ka hima ïa ka ba. Ngi kyrshan u bor ngi ba barim ngi kyrshan. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u ata, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.